Kiladan komba sau phongot tam AA kibrio kibana kashnong nongkhra hari bohai kata nadu kilong kpa long kemie samla bat ki khana kila kempang pri bat penhiar bat menta kidang dan hapedeng ke jingsha sumar ha Bethany bat hanong po civil hospital kat kom ke jingat hu de kitei kilanat kibalangat ya katei ke jingshitom loong ba kadei hadien be kila bam ya ka ja bat ka do ha kapor be kila let shakawe ke jing khawai ha po katei hi ke shnong bat ka badei men ha ka miet sngi tho diang kilayat hu ru batang maria dap bam kimdan ya kanu kanu jing so phet Henry katei ke jinglang pribat penhiar kalas dang haga step pharngap jaga si sa jan hakabala dan ki katu kat ni kibala pribat penhiar kumta haba kilas ngo pher kila letno ashki jaka ai jing sumar kibadan hapo nang po kumba kalong hadu menta nabaro kitei kibala sha sumar kimdan kiba khamjor ne poi ICU batna kitei ki sau phongot tam dan kibala sedang ban yo bor bat dan ru kibala jan yo mi na ki jaka sumar kat kom gajinga thu de kitei ki berio kibala shitom loong babun ne kitei ki bapang kidei kibala bam ka do asnyang hakate ka por beki lek ban bam hakate ka jing khawai ha kabaya dei bat kate ka jingja kempang ki berio hapo kate ka shnong ki berio ka kot ka khia nari bohai kila let chakate ka shnong na ka banta ban penlong ya ka jing toket na ying chung ngi don san mut de bale ji khawai ya de tang lai ngot te we bat de long iklem bam do syang re te we be lai dong ngi ar chi kun pri ya bam tang ngi mut ke yang Hari ini apa? oh ha ya be kun Nak tarik bayi sam. ni do la mut ka ba suspect mga ga de ga do syang he oh ari do le de na mar ba nga klem bam re ge ga bam ta do le jinja gare ka mit jaka boi tarik kadang ka bachelor party jongwi ni kun samla jongka sinong lokha te ngisha kot sakata ka jing khawai te hadin baladap ka jing aseng ni don ka jing ya bamja te barok ni ya bamja ya bam do la konkre ta ka yek sen te kata kami kamdan kanang no ka jing ja nrei ha ka step hangap jongka singi sajai te khara tarik rangga jing pri penhiar nga sutu bagata ka jing pri penhiar compare lagi we pat ke kom pri penhiar te marmar hi bang sutu ba ban judi tang dawai masung kamera marmar hi nga be national po Bethany hospital te gidon kumba khatsan khandremgut ne po Bethany bat kumba khatsan khandrumut kidan sipo civil hospital ki bayo ini ka food poisoning badan ro ki ba dan ron sesno ki ba sudi tang dawai ki badang long minor kita hi dan badong department kila phone nga bat kila jurip sesno I doctors imli ila phone bat ka team jini kila hiar sesno nokra ban investigate ikene ka kap Mulai fibaro ni dan hai kan ka ki patients ki wan dominant terter ki wan bam khana kan ka snong nongkhra nongjri mo paham jri ki wan bam khana hadem ki wan bam khana ka ki wan kan ka system ki pre ki pen here hadem bagila ba ka ta jang mo tanu hadu menta he ni ya kumba total patients ki bala wan ni ya adu ar punyungan kira-kira ya wan he dan hat kibla dementia civil hospital Namporo tadang dan hado hat kata apa nyumut total tuntai Dekat pun ke investigation. nga suspect at kum ga history daki agi nompang nga suspect kada nakabam hin nakabam kala bande ka because dan ki bahin jang ki nompang ang gadan ka item ni klambam ki kham ya igata ka jingstone dan babam ni ga specific igata ka jing item ni bam gi ke ya most probably nga suspect kada kala bande ka jingbam ya se kala dan jing sendiri ke jempang ada kata ada minta ada produk kaki stable masmuan he tikila respon he treatment ro tikila stable dan ke ba hati ICU dan kita tikila stable he dan hero ke bala recover ro he ni expect bala sha ge ngala discharge dan ni tar hai Jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala
dei kapor ka jingkla kisur ngin pen sawalawan kapor